Karong katau kata masa mau bena ban penlong ke KHADC kan sakhi ke jingle jingkam bom kham yo isu jong ke menor ke KHADC kan penlong ye kata masa ka ar pho ar hadu ar pho saw tarik rempang arja ar pho saw ha mau plang ha ke jinga kran chakilat patai khubor menda ka khandai tarik rempang arja ar pho saw u deputy chief executive member u ba penshangan NCM ulaong baka rong katau ha ke ni ganti kan long ka ba kham itanat bat kham shongkun bha namar bakinong ya shimenta kinwan khambun nalor ki jingpen inam ki jing thau ki jingle jong ka jat benriu ki balas dang jaru kum ka yale kai khla mau point bat ki wei an sapan i ka KHDC kala IT hakatana jongok kai ka jala ban penut bat peniat ya kani kata masa mau bena kata masa ka de ka balai nadu basdang ha u ar hajar khat lai Ilayo ya kaban le abha ya ka heritage village daga jite lang bat ka tourism department baru ki ying jong ki himang ya ayo ban penbah nang taw ki entrance mi la company tanat susu bat ka green room ya adap ka museum room ya adap aga ba ingin showcase ki tiar tenrai ki jongi leng ba ka museum ka bangin sedap te nga kumar ong bi kan compare shibun bat ngila sinaru ka wi ka jing pertashnong ka bagin sapa haki rang ba shnong ba per jong shnong nang ba haki tenghong ki jongki kin pen pendapat ba ai kan lumpung jong yun new trap ka bang tip kum ka monet festival ba dia kan ya se ki shnong le se ki sapa officially shiki ba kin ai ka jong pendapat ba haman laki dong ki kan toy nang ba ha ka ar trit ar sabrit jong new nai baru ki pai ba ki mi ban shimbenta ba kan compare shibun menta indon bun ki items pada ka jini ka shat karwai ka siaw ka bam ten rai la khadu ye ki katu kanina garehils ba kini yo ban ye ki traditional jongki ba kumjuru ye ki food items ki jongki kumjuru ye ka jandi health district council la khorlang ye ki ru bakin yo ban bo hagistol ki jongki ye ki jing long ten rai jongki ki mar ten rai ki jongki haga inauguration ni community ba Deputy Chief Minister ba President Tensong inwan ban pli ya ka aga art watering aga por khat arbaji bad haga last day Chief Minister Sri Konrad Isangma iyo ban penkot ya ka festival aga art watering bad iba pol leng do kumu sumut kongsan aga Stephen Kot indon bingkat ini kami ni skam bagani ka festival itu punya organize hapden ka hima bat ka tourism department kan long ka bacok kababun kali abi ka tourism department ya daga jidrang bat ka Meghalaya H Limited kababun le se ka tourism bat ka Meghalaya H Limited kin kamtip khamba nama gila ek di repairing ya ki traditional hot hante bagum juru la polten daru na banta ka event management team event management manager dengan try ka tourism kan kamtip khamra nagalang ni council ngim dadon youth expenditure han kata asulong tang ha jadi ka reception ban receive ki CM ki invitees ye ki guest na bar ऐसे करने के जी क्लिक जमी bar katu kan le se ki benta ki bangi ban pelot nagalang ni council kanam dalu pun kan space nang bakat bawal kali kan bar ka exit road kamdei naga ju kamdei naga tu towi ka road ka bangi sa tu strok mau plang bala dengan try menta kan kamper na ada betul exit road tang bandrung nang nina mau plang dan rei ban exit awan nang biru dengan try kan nyerap na try jika kau sujung yang ini kam cross ka wan kuro na try babun ki festival api cross check either state government run festival or any organization na try 2 3 4 crores rejiksa kam dadon ek anu ka sulong tangga we apale ek babah sedon ni jing pun ma dan yang jadi pakai expedition ka syong ka tourism badaka Meghalaya H Limited babun ka kin pendut makin